Kublai pi ki viewers ki perlok ki produk ki prasnam ki henman ki para hang ni hepo ka bri nyau trap ki khundap shinrang jong kari khasi ke bi ke jongi leng bagan ni ka video ngakwa ban wanra hakmat ke jongi lang iwei pe iwei khana bangin tip pat le se don nap deng jong pi ki ba kwa tip ka ai kata kejing temu kejing angnut nakaliang ke jonga habanga peni ya kini ki videos naka wei ka por sha wei pat balai nakaliang jonga ngale e kini ki kam banle isna ai banle ajing ram hang ni hepok ka brin nyau trap balai nakaliang jonga ngakwa ban kren naka wei ka por sha wei pat ban kenthok ru ya kita ki nong mi khmat ban kenthok hang ni hepok ka imlang ka salang ya kita ki nong elam ki jongi ki ba asap ki ba mutlab ki ba le bek yo snow ki ba le matla hakmat jong gari begejat benriu ngasukwa ban penken mau yepi ban sukwa ban yatu yepi ki don ki lai teli ki benta ki ban nakaliang ke jonga ngalak bu hakmat katong pat kata kalong ban kersiu ban kentiu ban kersan ban yarap ti henrei ka kamat ka bangakwa ban wanra hakmat jong pi leng bagan ni ka video ta ka mensim ka basnyau kia bat namar banga si bentang tu ngalak thok kata kamat ban ong ba ngin yai kersiu namar kata nga kersiu ru hang ne ya ki khun samla jong ka bri nyau trap ya ki kham tam ki samla pule jong ka jat ben riu ha ka ba kom no ken ngi ki balak don ya kata ka jingnang jing start ki balak pule puti le sing ilak ban ong ni ki khana balak le degree ki khana balak le post graduate ki balak le master degree ki dang hab ban wan pendam tedong ngihap ban pendam nyumat bat ngihap ban request jingerap na kita ki kandidat ki jongi tang mangilak benar ba uteu kandidat unia le na kata ka parti lani unia le election kamut ba ngilak mi syakmat pan lek pan by school ngilik pan by kelas ngilik pan ki jingerap nam ta boycott bat kinta terter tengah kwa pan buk ni jingkeli balai borok sam snam phim lek kelas balai pilih kelas tang menta usnem haswa bandon ke election tikani ke jingle ke jongi ta ka bangi request jingerap na ki candidates na ki kertong ki ba mi ban aireng ha ke election kamut ba ni dei mangi ki samla ki ba hikai ya ki bantu ban tim pila ban mudur lada uwe u candidates u ha ban ai jingerap pi sipa wajar lani sanajar nam ta ka boycott lani ta ka by class ke jongpi na ei unyo na ei un khlong te ka ei ka banga kwa ban kren hang ni bat ka ei banga kwa ban penken mau ni ki kun samla jong ka bri nyo trap ka long ba ni dai ban sange mardor ya kini ki jingpan jingera by class jingpan jingera boycott khanang mangin yo ya kita ki nong elam ki batebit khanang mangin yo ya kita ki nong thawan ki batebit hajaka pangin lek pan jingera tang sisin sam snem bat ngin yo san hajar lani sipo hajar tingka lada ngi yo ya kita ki nong elam ki batebit bat ki babiang ban thawan lani ban mi khmat nam ta jongi lek se kata ka san hajar tingka kamdei ka ba bakan wan hanga happy pat le se kat suk yang iban siu by class ru hatula don em ki nong mikmat ki jongi hatula don em ki nong thawan ki jongi ibala kren sepang ka school fees ka college fees ban regulate ya kita ki school fees ya kita ki college fees ki jongi menta kawai ka college ka sim 10,000 kawai ka sim khat 1,000 kawai ka sim 4,000 balai ka juk ka kus ki pule ki hab ban sim lani ki hab ban ya per ta ki 10,000 ka by college ka by school te perkhat ken dei ban weng ya ke jing ban weng renti selensar ha ke imlang salang om dei ban super khat tang ele di simet selfish tang bangala yo by class ele di ngala biang tang bangala yo by hospital ele ngala biang ngijit ya kita ki briu ki ba ai yang i ka pisah ha ke sisin sam snem siapa penduk mardor ya kum kini katakan negative mindset ke jongi kata ka jingrit ini san perkhat i jongi ka penlong ya ki nong yalam ki jongi ka penlong ya kita ki nong mikmat ki jongi ban bamsap bantu sausnem ka penlong ki bantu borok sausnem bat banwan ai pi haswa banwan kata ka por ka ayam banjit ki nong mikmat tela da pikwa ya ka jingkela ningkong wanra ka jingkela dalade halade namar ka jingket klik kadai hanga patapi om dei hangno tadapi kwa ka jingkela ka basisha wanra ka jingkela
nala dia, nala ying nala sem. Spread syaki pramarjan maki marpa. Spread syaki marjan snong marjan tau. Spread hagari begejat benriu hibrok kawai. Ya kata kejingmut kejing temu. Pa kejing kela kedai ban wan nala dia simet syuan ningkong ek. Pangidai ban kentat mardor. Balai pihun. Don ki baong ba lada ai pisau kandidat ngidai ban simbet. Namar ba ngisim bat ngitap kawut sawai. Ngitap ya kata kawut hau badai ban tap. Tila ta pisim ya pisah. Cubu utu briu ubab ai pisah ujab menta upenut lai kurur sau kurur. Menta andala syong hang tepok sekretariat, andala syong hang tepok assembly hatu un perkat namta kalawai jong abat jong pi, kalawai namta ki kun ki tigi jongi, dan ni un perkat namta ketua ke balu dap invest. Haswa ke benuan ke election. Tila ta ubriu la perkat namta naingan penmi ya ketua ke bangala ada penut haswa ke election hatu pidang kemik tiba udang lak menteri pa. Bat ke penlong ru yangi ban yo ya kita ki nong yalam. Ki ba pen lek ran. Ya ka long ren yang ke jong pi kom kita ki nong tavut. Lada pipet hapo assembly. Haki jing dorbar. Lada pipet ki jing yalang. Ke jing keren kelumar jong kini ki nong yalam ki jongi hatu kam dei bakila. Ditat ya ka long ren yang ke jong pi kom ki nong tavut. Pipet hapo assembly, hapo jing dorbar tawan. Ki keren kumno. Wat ya ke ei ke balak dep tho. Hakakot pakin supule ru kimla. Don ru ki baong pat ki bakren kelumar ba kawai ke distrik ki ong bat don san ru teli ki distrik tikum kita hatu ngilak ban pediang kum kita ki nong tebut pagi tat ya ka long riang ke jong pi te balai ki tat ya ka long riang ke jong pi namar ba ngi khmik lenti ya ka bai sngi ya ka jing yo nong tang hai itu si klip mat balai tebut ngim perkhat pat ya ka lawai jong gari begejat benriu ya ka lawai jong ke imlang ka salang handai la tangi yu ijingai bat ngi perkhat nam ta kalawai ki kun ki tigi jongi nam ta kalawai jong kari begejat benriu nga ngaj scam pangin sawanra ke jingkela nala dia nala ying nala sem nagi marjan marpa pat hakpo kari kasih bro kawai te leng ba kani ka video nga kentu yangi iwei pangidai ban kela ke bomut nang ni sekmat lada pikwa ban sandur lada pikwa ba kalawai jong kari begejat benriu kan don ya ke jingkermen hakapat dang jong ki kun ki tigi jongi sewa wanra ya kani ke jing kela nala di nala ying nala sem sakit marjan ki marpa bat siapa sim kata ka jingkit kli pat kentat mardor ya kata ka jing kemik lenti ban yo by hospital kemik lenti ban yo by court kemik lenti ban yo by kelas na kita ki kertong hawat ki don pedang jong pi ki papis sat he kata ru pi ong ba habangi don kam jing irap teh tengah kuak babuk ni ki jing kli hatu utau kandidat ula na em ban siu by kelas ya pi lifetime namar ba kin sadon ki kun ki ti jong piru ki basalik kelas adin hatu kila ban siu lagi nong tawan ki rap pi pojar kamut ba pila ditat ya kalong riang jong lejong te ngaj scam ba kani ka video pin share hakelang jong gari khasi ke bi ke jongi khnang ba ka jingkala kan dei leng ba jong aba jong pi kublai sibun ngin se kenduk pat hagawi ka po